Ka Rumen Fitness Gym, ka jaka kilan met kaba biang tam ha Nongpoh, Ri Bhoi District, kaba don ruh ïa ki international equipments kiba kynthup ïa ka sauna and steam bath, shower, lockers and functional area. Ka don ruh ïa ka fitness program, group classes, bodybuilding, strength and conditioning, kettlebell workout, crossfit, animal flow, HIIT, powerlifting bad kiwei kiwei. Ka ailad ïa phi ha ka dor kaba biit. Na ka bynta ki jingtip ba bniah, phone sha ki nombar 7641906610 bad 7019805512. Ka District Nongtluh Sepngi Christian Endeavour Union lyngba ka Social Sub Committee kaba long hapoh ka jingïalam jong u samla Pynjanai Malai, uba dei u Social Secretary jong kane ka Sub Committee, ka la pynlong ïa ka awareness program halor ka jingthang pathar ïa ki khlaw na kiba bun ki riewpaidbah, namar ka la dei ka por kaba ka pyrthei ka la tyrkhong na ka jingwan jong ka aïom pyrem kaba la pyntyrkhong ïa ka pyrthei bad ka mariang. Kane ka Sub Committee jong ka Christian Endeavour Union jong ka District Nongtluh Sepngi ka dei ka committee kaba ju pynlong ïa kiba bun ki program ban ïada kyrpang ïa ka mariang kaba long kum shi bynta ban bha ka imlang sahlang. Nalor ki nongkitkam jong kane ka Sub Committee, la ïadon lang ruh ki riew rangbah bad ki nongïalam niam kiba kynthup ïa u Bah J M Syiem uba dei u Chairman jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka Raid Nongtluh, nangta u Pastor S D Matong, Bah S Mawlong uba dei u Range Forest Officer ka Umsning Range, i Pastor P S Tmung, ryngkat i Father Peter Syiemlieh iba dei i Parish Priest jong ka Lum Sinai Parish. Dei ban ri ban sumar ïa kane ka mei Ramew. Ka mei ha jingshisha dei ka Blei. Ka Blei. Namar ngi pynlyngkot ïa ka, ngi ong ka mei Ramew, Blei Ramew. Ki blei ki lum ki wah ngi ong mynta. Kine ki blei ki dei kiba peit ba khmih, kiba sumar ba ïada ïa ngi ha ka bynta kaba pher ba pher katkum ka jingdonkam jong ngi ki briew. Te ki nongpaid nongshong shnong, kumba ngi burom ïa i mei jong ngi, ngi dei ban burom ruh ïa i mei Ramew jong ngi. Ka jingim ka jong ngi ka shong ha kaba ngi burom ïa kane ka mei Ramew. Ngam kwah ban kren bun, ki scientist ha kane ka juk ha kane ka por ki ong ba kane ka duriaw jong ngi kan sa rngat. Bad shuwa kata ngi la ïoh mad ïa ka jingjah jong kine ki umpohliew, jong kine ki wah na kine ki dong ki thaiñ ka jong ngi. Namar balei? Ka jingthang pathar bad ka jingpom pathar ïa ki dieng ki siej kiba don ha sawdong jong ngi. Ngam ong ba ngim dei ban pom, ngin pom katkum ka jingdonkam jong ngi. Ngin pom ha kaba la heh, kaba la biang ha kum ka jingdonkam jong ngi. Ym ka jingdonkam pathar. Namar U Blei ruh la buh ïa ki, u la thaw ïa ki na ka bynta ka jingdonkam jong ngi. Ba ngin ñiew burom ruh, ba ngin pyndonkam ruh ïa ki katkum ka jingdonkam jong ngi. Ym dei katkum ka jingkwah spah jong ngi. Ka jingkwah ban ïoh bun kiei kiei haba pynjot ïa ka mariang. Ngi dei ban pyndonkam ïa ka, dei katkum ka jingdonkam jong ngi. Te kata kawei, ki dieng, ki siej, ki maw, ki shyiap, U Blei u la buh ïa ngi, ngi pyndonkam ïa ka. Bad haba ngi pyndonkam ïa ka, ngi sumar ruh kumno ban pyndonkam ïa ka, ym tang ha ka juk jong ngi, ha ka juk ka lawei. Ba bun bun snem ba don ha khmat jong ngi ruh, ngi dei ban ih, ngi dei ban sumar, ngi dei ban thung na ka bynta jong ki ruh, ym tang ha ka khmat kaba ngi im ma ngi, kumba 40 snem, ne 50 snem, ne 80 snem, ne 100 snem, hynrei don bun ha ka generation kaban wan, ha kane ka longbriew manbriew kaban wan hadien jong ngi, ngi dei ban peit ban khmih, ngin ih ïa kane ka pyrthei kaba itynnad, kumba ma ngi ngi la don mynta, ngin nang kham pynitynnad shuh shuh na ka bynta ka lawei, kaba ki khun ki kti, ki khun ki ksiew ki jong ngi, bad ka pateng ka pdeng jong ka longbriew ka dei ban ïoh mad, ka dei ban ïohi ïa kine kiei baroh kiba ma ngi mynta ngi ïohi bad ngi ïoh mad. Te lada ma ngi ngim sumar ïa ka, te ka longbriew manbriew jong ngi ruh ka don ha ka jingma kaba khraw, ha ka jinglongbriew jong ngi kaba man la ka sngi. Ngan ïathuh ïa phi ki para nongshong shnong kiba don hangne ha ka thaiñ ka jong ngi ba ka jingthang ïa ka khlaw, ka jingsboh ka long tang i percentage iba rit bha da kaba thang. Ngin ym ïoh ei ei, hynrei ka dei tang ka short term. Lane kata ka jingpynieng kloi kito kiei baroh, ki ñiut ki ñiar, ki khlaw ki btap ki jong ngi ba ngin ïoh ka sboh hangto hangto kaba dei tang shi dana. Hynrei Ka sboh kaba ngi ïoh da kaba pyut hi, kato ka kham khraw bun sha. Bad ngi dei ban sngewthuh ïa kata, bad ha kajuh ka por, sa kawei ka lehse ka daw ka jingthang ïa ki khlaw ki ktap ka long ba ngin ïoh ïa u phlang uba thymmai, khamtam kito ba ri jingri, ba ri masi, ba ri blang. Mo, ngi donkam ïa uto u langlum. Langlum. Phlang ba thymmai, phlang ba lung. Ba ki masi kin ïoh ban bam, ki phlang, o ki blang kin ïoh ban bam. Te hynrei da kaba ngi leh kumta, ka don ruh kita ki collateral damage kaba wan lang ha ryngkat bad kita ki baroh. Dei na kata ka daw ba kine ki jingduh ki kham khraw bun sha ban ïa ki jingmyntoi ba ngi ïoh da kaba thang khlaw. Ngi lah ban ong ba da ki spah sha kita ki jingduh jingmyntoi da kaba ngi thang ïa ki khlaw ki ktap ki jong ngi. Namar kata ngi lah ban peit katto katne kiei kita ki jingduhnong ki jong ngi. Kaba nyngkong ka lah ban dei ba kine ki sim, ki doh, ki sim, ngin ong noh ki sim, kiba don ha ki khlaw ki ktap, kiba pynlong kita ki jaka dem, ki jaka rieh jong ki ha ki khlaw ki jong ngi. Ki ïap ki duh noh, namar haba ka wan ka dieng teng teng ka dieng ka ïeng 10, 15 phut. Ki ïap ki duh jait noh. Bad mynta bun ki sim ngim i shuh ïa ki, kito ba ngi i ha ki por ba ngi dang khynnah. Lada ngi pyni ha ki khun ki ksiew ki jong ngi, uta u jait sim tang ka long dkhur ngim da i bha shuh mynta. Kata ka la long ba namar balei, ym dei tang ba ngi thang ïa ki khlaw, ki don ruh kiba beh thong ïa ki, ba siat kiba ïoh ïa ki. Te kine baroh ki dei ki bynta jong ka mariang, ngi hap ban im lang bad ka mariang, ym ba ngin pynjot ïa ka, mo. Kaba ar ka lah ban dei ki khñiang ki wieh. Ki khñiang ki wieh, ki wieh. U dei uta uba pynsboh bha ïa ka khyndew. U dei u paralok ba hajan eh jong u nongrep, la ong ka ktien, mo, u wieh. Hynrei haba ngi thang ïa ki khlaw ki ktap ki jong ngi, kine ki wieh, ki khñiang kiba bun kiba ïarap ban pynsboh ïa ka khyndew ki jong ngi, ki ïap ki duh noh, ki duh noh kha. Kane ka jingleh ka jong ngi, ka jingthang pathar ïa ki khlaw, ka dei kawei na ki jingmlien ki jong ngi. Naduh ba nga dang rit nga kynmaw, haba ngi leit sha lum sha wah, khamtam ma ngi ki khynnah shynrang lane ki rangbah, ngi don ïa kane ka jingmlien ïa i kyndok diengpruid lane ino ino, mo, ban pynjot lane ba ka dei tang ka jingmlien jong ngi. Bad kata ka jingmlien kaba sniew kaba don ha ngi ka long ka jingduhnong lane ka long ka jingpynïap lane ka jingpynsniewdur ïa kane ka mariang kaba U Blei u la ai. Nga kynmaw ha ka por ngi dang rit, ka don kawei ka kot pule ka jong ngi kaba ong ba ka ding ka long ka kynrat kaba bha bad ka long ka kynrat kaba la sniew lada ngim nang ïa ka ban pyndonkam ïa ka. Te long ba kane ka ding shibun ki species lane kiei kiei ki jingim, la ka dei ki plants lane la ka dei ki animals lane kino kino ki living things, ngin ong noh, kiba don ha kine ka mariang ki jong ngi, ki duh noh bad ki jah noh. Bad kumba ngi lah ban tip, kiba bun na ki species of animal lane ki mrad, naduh kiba rit haduh kiba khraw tam, kiba don ha kane ka thaiñ ka jong ngi ha ki por kiba mynshuwa, kaba ngi dang rit bad khamtam ba la ïathuh khana ïa ngi ba ka dei kawei na ki jaka kaba la tap da ki khlaw kiba rben, kita kim don shuh. Bad wat kine ki ding ki sik kiba ngi don ruh, kiba bun na kitu kiba long indigenous lane ki ding lane ki plants kiba don ha kane ka thaiñ ka jong ngi, kaba U Blei u la buh ïa ki kumba u buh ïa ngi, kim don shuh namar kine ki kam ki jong ngi lane namar kane ka jingmlien ki jong ngi ban thang pathar. Namar kata ka jingthang pathar ïa ki khlaw kam long ka jingduh tang ïa kine ki para jingim ki jong ngi, hynrei ka long ka jingduh ruh ïa ka rep ka riang ka jong ngi, ïa ki synsar ki jong ngi, u siej u jong ngi, ki lak ki kait ki jong ngi bad kiwei kiwei ki mar rep ki jong ngi.